Kumulai cuma di bro saya sempat tengah senai ke nega video nama arba kidon ke bakali tengah haban pensai ban ajeng tip lam nam tajong ki nama kidon ke bom tip ye te an haban pentip lupan du menta kenang ba kenong ready ha ndak por la dei pada te kane ka video kadai nam ta kitu ki ba dang shu pas menta usnem bat ki ba feel rukum ju ba kidon ki ba kwa ban kali phangka to improvement lando ban iphone kwa ban to improvement biang kom ta ter te ki ba feel subject ro ki kwa ban le compartmental te ki ba la feel ro ki kwa ban le exam yang sai sen tengin le komlo kidon ki bom yo jeng tip e phang gitaru te nam ta kini ngan chupen shai ban ngan shu a jeng tip nam ta jong phi ki ba kwa ban yo jeng tip habe de begini khamtam le habe de ber ka improvement nomor ki bun ma ki ba kali ba ngal de pas na du taw taw nem ngayo nem ban to improvement te nam ta kini ki brang shu pas menta kadon kam ha ye phi mo nada phi kwa ban to improvement phi ban to no menta mar phimdon porshu la rafi ko ban tho sawi snem bad asnem haden asnem la snem phinom yo shu tang shisen ki ipor ma nam ta ka class 10 bar class 12 ki ipor tang shisnem tang shisin hi kamut la rafi pas arja arab saw phio ban tho improvement ha arja arab san kan mama ki ba pas arja apply kinam yo shu te gidon bade ki bom tip mo tu snem ki bade gidon ki bom tip te ki lakut ha ka jing babe te tremen ta usnem te mano kitu ki ba page kan video te sedahkan mau bah la rapi duna pala percentage yele ban tho improvement namar ba phio la tang shisin phinom yo re arsin ban tho biang te mle le la rapi tho improvement la rapi la pas ru te la rapi nang yo duna ka tu ka ba phi tho ken ai beda ka tu ka original ka jong phi la rapi yo kham he beda ai da ka wei ka mark sheet te tanga ta ka jing pensai te kan mau bah ki ge lano kan penmi kata ki form lano le gne gebran kam kan mau te namta ki bakwa ban tho improvement ki form ki sai ai be hu banai september august september kamta be ki sai ai te ngi haban page lang ba ka official website emboss mo jong emboss ha page be ha po emboss kin sapen be ka notice apo emboss ka website ka teng emboss.in phila ban check apo emboss.in kin sapen tip hang tu lane gitu ki ba khamjan hagi center ki jong phi mo center ko phito exam undon officer in charge la da phidei na kawai ka school phile ang tu don officer in charge te phila ban klijing tip na ki gan ba ngin le komno nam ta ban tho improvement ke ek jinon kam ke ek form ba ban pandap kat no ha ban siu te don ro ba ban pan jing bit chuan apo emboss te le komno ban pan jing bit ngan tho ke ek ha ban tho ban kli ta te ki ba don se silong phila ban kli na po emboss office ru ek ta gi jinon kam we de ber kini te ki ba field subject wo untuk compartmental ru kadai bi hau banai september oktober ang tui kan sami ka notice te phaban lej be support ka center ba phi day la da phi day ha ka ju ka school biang phablej mi ha ka school jong phi la da phi day na ka we ka school phi tho center ha ka we ka school phablej ha ka ta ka center ka ban pen pe ta baro kan mau te ki ba field ki kwa tho exam biang ru kinang yo biang kin tho biang da ka ju hi ka syllabus umde shu ka bathmai marmanta kala dei ka bathmai te phin tho exam biang da ka tu ka ju ka barim umde da ka bathmai te phinang yo lat biang te wan nam so wan nam ting ba phin tho da bathmai re phin tho bai da ka barim te kin sai jing pentip nam ta gitaru nam ta kapan mental ro kisam pentip nam ta improvement ro kisam pentip te phi hab long la kloi bade ban pen biang gi jinon kam ha ben lek kali hi ta kan mau hadu september pila de ban lek kali la da phim pat yo jing tba dengan sa persang ru ban penpage na po website la da kila ai kata ka notice dengan sa pentip lang te na pneng gejong na lek na kalian gejong phiru phiaban lej wat jing tip ke ek jinon kam phiab le nam ta kane na markat kum ka notice last year yong ba phiaban panjing bit chua la da phikwa ban tho improvement phiaban panjing bit chua na po ka emboss pat la phila yo jing bit na emboss phila la ban tho improvement phila ban tho e ka wei ne ar ne barok subject group hi yo be na phiapan jing bit chua bar class 12 bar class 10 hi class 10 ro la don ni ko kwa ban tho improvement phila ban tho shibu phila pass re feel subject te phikwa ban pen pass no yo to ko feel ru phila ban tho improvement ma kamau ada tho improvement ko ba phinang la ban lek class 11 re phinang tho biang phinang la ban dai kom ta amdei bang ha chom yang haju dai shupen bahaya ka tu ka ba ki marks ki ba phila dap tho phikwa ban bin yo bahagi marks te phin shulek tho tang ka ta subject la ne artalik subject ka shong ha phi te ndeka class ke jopin mar pila da pass pinang lek class baik pila ban lek pila deba class 10 pila lek class 11 pila de class 12 pila lek BA na BSc kumta tarten de pin lek tho tang ke to subject ba phikwa ban improve te phi ban kan mau hi ba hau banai september ke ai ke form ke ai jing petip ha bai dei bat kini te sa kan mau ban lek wat jing tip hiru ban nam ta gini wat nom up de
hadu uai usnam marma ada pimle menta ladu ban to improvement khamtam ki class 12 ma class 12 marksheet kadon kama ibun ma ge bayo dunai ka 100% te kimla ban le man le puli dayar kimla khamtam ma kano hikai ma kam no hikai de la dunai ka 100% percentage phinom la ban le puli te phiaban pen cross be ya ka 100% percentage te skanmo ban le bhai gini bat lada phikwa phiaban le tho biang sajisin te tang gini gijing petip namta kitu ke bron kam te sale ke bron kam namta kini te sa wat jing tip hiru hadu banai September te lada 4 yo phiaban le kalihi na office namta kini gijing don kam lane napo ka center ka school ko phi tho exam te kin sap tip maki namta gijing kam ye de bat kata ka jinon kam ko jong phi tang gini gijing tip kholish bun